Nga ngeit ba baroh na pdeng jong ngi ngi tip bha ïa kane kawei bad ngi ju hikai ruh ïa la ki jong ki khun shaphang kane ka nursery rhyme ïa kaba la tip kyrteng kum ka Jack and Jill. Hynrei hato ngi tip ne em ïa ka jingïathuhkhana kaba don sha lyndet jong ka? Mynta ngin ïa peit ïa kane ka jingïathuhkhana shaphang u Jack bad ka Jill. Kane ka dei tang ka jingring dur ïa kaba ki stad wad bniah ki la wad bad ki la shem ïa ka jingïathuhkhana. Hooid, ka lah ban dei, ka lah ban lait, hynrei ki don shibun ki theory kiba batai shaphang kane. Kane ka dei kawei na kita. Kumta ngin ïa poi sha kane ka jingïathuhkhana. Ha kawei ka por la ong ba la synshar ha kawei ka hima da u syiem uba kyrteng u Jack bad ka mahadei jong u kaba kyrteng ka Jill. Ka ïing syiem jong ki, ka ïing pakidulan jong ki ka don hajrong uwei u lum uba kham pajih na ba shong ki briew paidbah. Ka hima ha kita ki por ba une u Jack u la shim ïa la ka jong ka kyrdan kum u syiem, ka long ka hima kaba seisoh haduh katta katta bad ki briew ki im ha ka suk ka saiñ, ha ka sngewbha sngewmiat bad ha ka pahuh pahai. Ka Jill kum ka mahadei ka ïeit thep mynsiem ïa u lok jong ka. Bad kine hooid kim dei ki briew kiba sniew haduh katta katta. Hynrei ka don kawei ka jingduna ha ka jingim ka jong ki. U Jack la ong ba um ju mih pyrthei lymne ban ïaid kai bad khmih kai ïa ka hima. Hynrei u shu hun ban shong ha la ka jong ka ïing syiem ban shaniah tylli tylan ha ki ktien jong ki myntri jong u kiba bunsien ki ju ïathuh ïa ka khubor kaba bha shaphang la ka jong ka hima ka jong u. Bunsien kine ki myntri kim ju ïathuh ïa kaei kaei kaba sniew baroh kaba jia hapoh jong ka hima jong u, hynrei ki ïathuh tang ïa ka khubor kaba bha, ka khubor kaba sngewtynnat ha ki shkor jong u Jack. Bad kumta u Jack u im bad u hun ka mynsiem, u palei ka mynsiem bad um ju pyrwa ei ei ruh em ïa la ka jong ka hima. Kine ki myntri ki ïathuh ha u bad ki ong ba u syiem u la lah ban pynkiew noh ïa ka khajna namar ka jingseisoh jong kata ka hima jong ki. Namar kata u syiem u la shu kohnguh ïa kaei kaba ki ki la ïathuh bad ki ki la bthah khlem da wad bniah ïa kaei kaba la jia baroh ha ka imlang ka sahlang bad ïa kaei kaba la jia ha ka hima ka jong u bad ïa ki briew jong u baroh. Kumta u la pynkiew noh ïa ka khajna syiem jong u na kaba ju long baroh shi katta bad kane ka jingleh jong u ka don ïa la ka jong ka bainong bad ngin sa ïa peit kaei kaban jia hadien. Ha kawei ka por la ong ba ka Jill ka la kwah ban leit ïaid kai pyngngad hapoh la u jong u pud u sam. Ka la mih na la ka jong ka ïing pakidulan bad ka la ïaid ïa ka ïew bad ïa ki shnong ki thaw. Bad ha ka jinglyngngoh lyngngain jong ka ka la shem ba ka hima kam shym la long kumba la ïathuh da ki myntri. Hooid ka hima kaba la seisoh mynshuwa, mynta pat de ka la long ka hima kaba tyrkhong bad kaba la dap da ka nem sniew. Ki briew ha kata ka hima la ong ba ki ïakhun doh im doh ïap tang ban im. Ki kordit ka mynsiem, ki kordit ka doh, da ba ka rep ka riang jong ki kam shym la man bha, ki um bad ki wah ki la sniew noh. Ka jingpang jingshitom ka la ngat jur ha kata ka hima bad bunsien kine ki briew ki la hap ban ïakynduh ïa ka jingïap them ha kata ka hima. Pynban une u syiem um shym la tip ei ei ïa kata bad u la nang pynkhia shuh shuh ïa ki da kaba u pynkiew ïa ka khajna na ki. Da ka jingpait dohnud, kane ka mahadei ka la leit ban phai sha la ïing syiem bad ka la pyrshang ban kren ïa u Jack, hynrei ma u pat u la bun kam palat ban pynlut bad kita ki myntri ki shakri shakor jong u. Kane ka la pynpisa shi katdei eh ïa ka mynsiem jong ka kat haduh ba ka la duh thiah duh dem bad kam nang shuh ban bam ban dih haba ka pyrkhat ïa kaei kaba ka la ïoh ban sakhi da la ki jong ki khmat. Ka la kwah eh ban ïathuh ïa kane ha la u jong u tnga uba long u syiem, ba u un da ïohi da la ki jong ki khmat, ba un kyndit bynriew noh na kata ka jingphohsniew ka jong u, ïa kaba u la pyrkhat shaphang la ka jong ka ri, ba ka long kumba ka long mynshuwa, hynrei mynta ka la long da kumwei pat. U syiem pynban um shym la tip ei ei shaphang kata, bad um shym la pynsuidñiew eh ïa la ka jong ka mynsiem ban shahshkor ïa kaei kaba ka tnga jong u ka don ban kren, bad une u im sngewbha bad la ki jong ki shakri shakor bad la ki jong ki myntri, khlem da tip ei ei ïa kaei kaba la jia ha ka hima jong u. Ha kawei ka por une u syiem u la pynlong ïa ka jingkhawai kaba khraw bad ki bakhraw batri jong u. Bad hapdeng kata ka jingkhawai dawai, hapdeng kata ka jingput jingtem bad kita ki jingbam jingdih kiba bun jait bun rukom ba u syiem u la khreh, la ong ba la ïohsngew kynsan ïa ka jingpyrta, ïa ka jinghylla bad ka jingdumok jingduhoi jong kita ki paidbah ki paidbhur jong kata ka hima kiba la wan sha ka ïing jong u syiem, kiba la ïeng ha khmat jong ka jingkhang syiem. U Syiem u la pyrshang katba lah ba ïai ban pynjai jai ïa kita ki paidbah paidbhur pynban ka ding kaba klang ha ka dohnud ka jong ki kaba la bam ïa ka mynsiem ka jong ki lada kiba bun bun ki snem kam mon shuh ban pdiang ïa kita ki ktien jong u Syiem. La u pyrshang ban khroh ïa ki pynban um lah shuh ban leh ei ei. Shisyndon ki la kem ïa uta u Syiem bad ki la patom ïa u na u shñiuh kumba patom ïa u ksew khlem da kheiñ shuh ïa ka burom syiem ka jong u. Kita ki myntri kiba barabor ki don ha kti ha kjat jong u Syiem mynta ki jah jak bad wat uwei ruh ym shym don uba nud ban wan hajan ban ïasaid dai ïa la u jong u Syiem ïa la u jong u Kynrad. Kita ki paidbhur hadien kata ki la leit ban lam ïa u Syiem da ka bor jong ki sha ka jaka khrai khlieh bad khlem da ïakren shi kyntien ruh ki la khrai khlieh ïa u. Ka jingbitar jong ki kam shym la kut noh tang kata. Kine ki paidbhur la ong ba ki la kwah ban pynduh jait shisyndon ïa ka ïing syiem baroh kawei. Kumta ki la leit ban patom sa ïa ka Mahadei ka bapli ka bym shym la ïadon bynta ha kine kiei kiei baroh bad ki la pynbud lang ïa ka jingim jong ka lem bad u syiem u tnga jong ka. Lada ngi pule ïa ki kyntien ba don ha kane ka nursery rhyme ka ong kumne: Jack and Jill went up the hill to fetch a pail of water. Kaba mut u Jack bad ka Jill ki la leit ban kiew sha kliar jong uta u lum. Kaba mut sha kliar jong ka nam ka burom ki la poi, ka thong jong ki ha kaba ki la dei ma ki ban tong ïa kata ka um, ban sam ïa kata ka um ha kita ki briew jong ka hima ban pyndap pynbiang ïa ka jingdonkam jong ki. Pynban kine ynda ki la poi sha kata ka kliar ka nam ka burom sha jrong uta u lum ha kaba kine ki briew ba napoh ki la peit bad ki la khmih sha ki ba ka jingïarap ka la dei jong ki bad kata ka um ba kin ai sha ki ka la dei lyngba ka kti jong ki. Pynban kaei kaba jia ka long ba ki la klet noh ïa la ka jong ka kamram. Ki la leit ban kiew ha uta u lum ban tong ïa kata ka um. Pynban ynda ki la poi ha kliar uta u lum, kine ki la klet noh ïa kaei kaba ki dei ban leh. Bad kane ka jingleh lyndet ka jong ki ïa kine ki paidbah bapli ka la pynkhih win ïa ka jingbitar jong ki bad ka jingbitar jong ki ka la pynot shla ha ki dohnud jong ki kat haduh ba ki la kwah ban pynkyllon noh ïa une u syiem bad ban pynduh jait syndon ïa ka mynsiem jong u bad ïa ka ïing ka sem jong u baroh kawei. Na kata ka daw ka lain kaba bud ka ong, Jack fell down and broke his crown, and Jill came tumbling after. Kaba mut, u Jack u la ur, u la pyndonkam bakla noh ïa la ka jong ka iktiar, kat haduh ba ka pansngiat jong u kan hap noh na ka khlieh jong u. Ym tang ka pansngiat, hynrei ka khlieh jong u ka la dei ban hap noh na u. Ym tang kata, hynrei ki jingleh jong u, ki kam ki jong u ki pynlong ïa ka ïing ka sem ïa la ka jong ka Mahadei ka jong u kaba lui lui ba kan hap ban ïakynduh ïa kaba kum kane ka apot ba ma u u dei ban ïakynduh. Paralok, kane ka dei tang kawei na ki theory ïa kaba la batai shaphang kane ka poetry Jack and Jill. Hooid, lada phi pyrshang ban wad bniah phi lah ban shem kiwei de ki source kiba batai shaphang kane ka poetry. Hooid, ngam ong ba ki dei ne ki lait, hynrei ïa ka jingshisha ym lah ban shem shuh, bad kine ki shu sah tang ha ki theory bad ha ki interpretation ïa kiba la batai da kine ki stad wad bniah ïa kine kiei kiei ki poetry kiba mynshuwa eh. Kane ka jingïathuhkhana ka la poi sha kaba kut, bad paralok nga ngeit ba kane ka la long ka jingmyntoi na ka bynta jong phi, bad lada phi don ei ei ban ong phi lah ban pynpaw hapoh comments box. Tad ynda ngin ïashem pat, khublei shihajar nguh.